khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kaba sa shisien pat, ka North East baroh kawei, ka India baroh kawei, ka ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Ki 40 ki 50 snem kiban wan. Ngim kwah ba ngin shu ïaid matlah kumba ngi la ïaid matlah ha ki 51 tylli ki snem. Ka Voice of the People Party ka don ïa ka thong kaba shai. Bad ka don shibun ki kam ba kan hap ban leh ban pynbeit ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kane ka long tang ka jingsdang. Ngin jop ïa kane, ngin hap ïaleh ruh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Kaba long ka dawa kaba ktah ïa ki khun samla ka jong ngi. Ngin nangne shakhmat, ynda ngi la jop ïa kane, ki dang don shibun kiei kiei ki jingïakhih ki jong ngi kiban pynthikna ba ka don ka lad kaba beit kaba biang na bynta jong ngi ki khun samla ha ka ïoh kam ïoh jam. Kata ka dei kaba ka party kan bud dien ïa shibun bad pynbeit ïa shibun ki jingdkoh. Te hangne phi i ïa ka bor jong ka jingïakhih kaba ïaid da ka lynti kaba jai jai. Ka sorkar ka kwah ba kane ka jingïakhih kan khluit noh. Ba lada ka khluit kan don ka jingkulmar. Ba lada ka don ka jingkulmar, ka dei ka sorkar kaban kmen kynmaw ïa kata. Namar kata ngin ym shah riam ha kata ka jingkwah jong ka sorkar. Ngi lah ban dum, ngi lah ban bitar, ngi lah ban sngewsynei u Bah Ardent ba la shah thngan mynta la phra sngi. Hynrei ngin ym jied da ka lynti kaba ngin ïap ha ki jingriam jong ka sorkar. Ngin ym jied da ka lynti ban pynmih jingkulmar. Ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka donkam. Hynrei ka jingkyrshan kaba pynmih jingkulmar kan pynpulom noh ïa kane ka thong ka jong ngi. Namar kata ka daw, namar kata ka daw ngin ïaid da ka lynti kaba jai jai. Ngin ym ïa confront bad ka sorkar, namar ka sorkar ka kwah eh ba ngin confront bad ka sorkar. Ngin ïaid da ka lynti kaba jai jai. Kumba nga la ong naduh ka sngi kaba nyngkong, ngin jop ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Ngin jop. Kam mut tang ba ka sorkar ka la khot ïa ngi ba ngin ïakren halor ka reservation policy, ba ngin ïasong noh kine ki tiar ki tar ne ban leit noh sha ba ngi la kmen, em. Ngin ap kaei ka jingmih na kata ka jingïakren. Ngin ap ïa ka jingmih na kata ka jingïakren. Lada kata ka jingïakren kam pynhun, ngin bteng. Ngin bteng ïa kane ka jingshah thngan. Nga ngeit ba ka sorkar ka don ïa ki khmat kiba nep ban ïohi ba ka jingïakhih kam dei tang hangne hapoh parking lot. Hynrei ka jingkhih, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkyrshan ka dei na baroh.